kublai pulau bro sisi na pria subai pi shine ke video kurteng jadi Fernan Rani but ngale ini ke video ri jing so kya musim ke bajur halor jong ke bar jia menta kim la salang ke jongi na kadao jong ne ka lockdown na ni kita ka khot pakhang snong na ka sarkar pedeng khrang mania da ingi ki pa nyong snong jong ni kari India na utau khyang jing pang coronavirus ni covid-19 ke bangi ngetip ko ka ba pi pen shai ke ni ke wei ba kong ke imlang salang yemen tahi kari ba ka jaban riu ba ka jelai ngi dan kam ban yadai yala din tau knyang jing pang coronavirus gidan kam ya lightly ke ban kata ka dei ka lockdown ka bar ka dei ka social distancing bat ka balai ka dei ka bam ti kini ki lightly gidan kam ban ya renti khnang ban yada yangi omtang nau tau coronavirus reiru ban yada ngi na ki jing sosi ki babon ki bala banja hagini ki singi ki banwan te kadeiru kebenta ke jong phi ke jonga kadeiru kebenta jong sarkar kadeiru kebenta ji sing balang jong kisnong jong baro hi kinong jong snong hangni hajela jongi bakari jongi bro khawei bengin shim la ka jong kebenta bengin le khnang man pintlun ni kini kilai hakim lang salang ke jongi ba nila baniada iwe na ki jing ma bagi jing sir ki babon ki ba thap ingi te omdei tang sarkar omdei tang kiriu shimet omdei tang sing balang ndrei ki jing itri lang jong baro timenta wud ngan lej sekini ki lightly bat ka baningkong kadi kita ka lockdown ka lockdown kuma pilai tip hi hadu menta kadi kita ka jing khot pakhang snong lani kita ka bala khot ka jing pensange ki pa ba ban mi ki surop ki jaka pa ba namar bu uni khunyang jing pang uyebit tang uyebit no ui bri su ui pat kamu kadi ka dan ka jing yebit ban re la da de ba khang yu pa ba ban yemi si jaka belong yo si jaka belong pai ba ni skilenti singkin kan penong yang i bengin light na jing yebet bala da yebet la da pi dan ni ko jingpang la da pi dan jingpang ka bot pindan ha yeng kisem ko jopi bagi bor sin shar kila ban ai jing sumar klem da pen yebet pat iqwe te kata ka de kawe ni kilat ka bala ban ya da ngi no tok jingpang kidan kiri hoi ki bam ki badang hapor badang le ni kong ikene kimpat shai hot bon na peng kiri ke pertai wat mangiru ha ke badang haba sedang ke jing sha wat hadu mentar ngidang kulmar jing bot hanor kata ka lockdown namar ba 4 shai 4 sungthu suthaw ka weni kiri ke bala mat ke jing e hang ni ke Italy hapor ba sedang ikini ki baro khan laong bakala shimsting ke jing sha ka kala penong mani ki bikin perkhat baka dai penman kadika baka sarkar ka ashuti ki bikin kai tenre hadu menta ke Italy kala wan penman ka kerdan ke baar ban bundu ita ginong ki banyo ini khunyang Jepang kala kot menta ka khandai puar hajar saus ba nyu puar ngut ki bri banyo ini khunyang Jepang manen kasi khandai spa khandai ngut kila khlado tang ha puar saw kanta ti kani ki jingbam shai jung kinong song hanti bo Italy kala wan ra jing sosi hakari hi bro khoi but hapo Taiwan pat kari ke bajantam bar ke China kani pat kari jing sha ka klashim khia hadu kata yaki panyong song baki briu ki sumuthu sha ya kita ki kendon ki baka sarkar kala betha kala bu ban long ba hadu menta hadu bangale ini ke video ki don tang ars pa khandai phu prangut ki bayo uni khunyang jingpang ka Taiwan kadi ba jam hai bar ke China mo kadi ba jam tam la dang ong lele ya kata bar ke China na marga kadi ke dawlu nong ke ba jan ba ke China ba ka tang aspa khna pu prangut hadu kan hi khlemat bagale ni video ki ba dan jingpang ka momot mentala lai banai ba don ni jingpang ba China tang aspa khna pu prangut ba yo ni jingpang ba ki ba don na pring jing stam jor ki don tak arngut khati kari ya menta tiba kapani bagi brio ki kidan ki sarkar kidan ki brio hakiri ki baper ki basungthu bat ki bam sungthu bat ke ga baka ka bala banja la da ngim sungthu ya ke ga ba ka sarkar ka banshet hangi ne ga sarkar ka batha na beta ka jing bha ka jungi te kata ka dei ka lockdown te bat bri ngi ya kata ru hang ne India ka jing pentri kam ni ka lockdown bat sibun ki brio omtang biki bot renti Enri kisem jinge nahi babun ba ki rukam nomor ba kimpat sungthu kimpat shai bat kabu jinge ki nomor ba habang lockdown kamu la hanglu di kam ki jam la hanglu di ki brokhoi hapo Ghaziabad hakini kisi bladam hanti hapo border jong ka Delhi bat ka Uttar Pradesh ki bon ma ki bri ki lashimi lumbrum
hati ki jaka pat ba bat bekiale ban poi pat lagi jong ki snong ile ban poi lagi jong ki ke kentot ki snong ki jong ki nomor ba ki jaka beki ki train mal bun na prenji ki ki baterai hapo dali ki baterai misteri bat ki bibi ki jakam ki le ban poi no lagi jong ki snong nomor umdan jem bam shu umdan shu ka jaka sa umdan shu ka jaka thia jaka dam bun na prenji ki ba shabe no ru bat kum ta ter te kani kawan ra ki jingkul mar ki babun ba ki liang ndrei ke sarkar ka sarkar ka kalale ru ila ka jong ka betah ki hoi ki bun na prenji ki baile ban ya ke jat ru ki news pa pras pa kilometer tang na ka daw jong ta ka lockdown te ka sarkar par kala penbiang ki ru ka hadu mentai kala penbiang ite ki bus bat ki wei ban yalam ni kita ite ki brio sila ki jong ki snong ki jong ki te kani ka de ka jinglong jong ta ka lockdown kumba kalong menta bat phi ru hang ni apo jela jongi bat haki benta bapher bi district bapher haki hang ni po jela jongi te ke ba ki ka sarkar klaile ban sim khia halor kani khlang ban yada hi brio bikin light kami shabar ni ru haki ni jaka bangi dan ki dan me ki pulet ki bayat ki sha ban le chino ba light ni kita ki kam ki ba dan kam ki ba kerke bat ki ba dan kita ki pas te nang ta kani kawai nga kwa ban bingin yatip lang kawai kalong ba bun na pening kini kiri kila yale kat bala ban smuthu kila yale kat bala ban bur nanti ya kita ki jing petha jong ki sarkar ki jong ki henrei bun na pening jong ki bat kim sim la yo ka por ka biang khrang bikin pen kre yuni khunyang jing pang henrei ngi menta hang ni kani kemal kumakalong mentangi yo ka por ka biang ba ngila ban yo ban pen kre lada wan utok hanyang jingpang ti hoi kadang long thamai hi babon kadang long thamai hi ngiru kadang bun ke jingkul mar mentali kadang de tang kapo steo ba ja ni ka lockdown hang ni hangi te bat kadang long kulmar hi babon ba ki benta henrei ngangi scam ba kini gisngi ki banwan ngindang sha susu bat kindang don ru ki jing pinbe renti dak sarkar jela kabayday pa kani ka lockdown ti kabaar kadi social distancing par kadi kita ka jingai para beriu ko mga labatay ni video gibalada ti kadi social ka jingai para beriu na marba kumanga uni kunyang jingpang uyebet na uy beriu suway pa ti bat na kabay jingai na uy na marbata la lockdown makanaru kila syong lagi jogi yang gisem kandai la pimi pat mantana mata jingdon kami bekerki jogi la pilit bentir ki jing tir ki jogi la pilami bat lepi pai jaka pai ba pidon kam pat ban yeng shimitar omduna shimitar ni iwi shi ni ka jingjanga ni iwi shi wei pat khnang ba lada don ka jiksen ria ni jingjur ho ni kibri bapang kanum bet ipi kata ka social distancing ka bala jubatai dak sarkar bat pila jutip ngani ki babon ru pila tip ya kata henry ya kani pat ka jinge ka long ba bun na pedeng kibriu hang ni ngimpat smuthu ba tibat jinjar hiru ban but nakadaw ba ngidon pat kiwi ki jinge ki bengi ngesem kata kalong kum ka bengi ngebe ka bam kadi ngebe ka thiet ka pen ngebe ki jingdon kam ki bekerki ka hadu ni kelat no kata social distancing kum ga ngai thu ipi kita ki nong tre hapo Delhi markidan ru ki katu kani ki ba hangti hapo Kottayam district bo Kerala ki bri ki la mi haki jaka haki surok gilinti singkian ban yakhi ba ki kwa ban ni phaino shiki jong ki sem ki ba sha Bihar na shadu sha kumda ka bajanga na du kirla du Bihar kumda kim dan train kim dan bus kim dan issue bi ki nei phai mar ki sung thu bala da songru ki kismo ba kadan gi jingduna kaliang ka bam kadi bat kumda ter gi jinge bi ki sham ti barkani habaki mi kumta ki mi pa ba kumta kata social distancing kam dan jingmot ai ti bar kabu jing bha nomor beli uni kunya jingpang uye bet lada phia kursum bala phia khle hagi jaka pa ba ti ka don ru ko ke yo hapo Mumbai ka ba hadu menta mane kadang pli ke kibri kidang elek kidang thien ngamte kalong kumnu ya mentan re kadu ba bang i khubor ka ba ka khubor ka ba khadu na ti jaka kalom kadang pli
tibat kayo kahat bat kiwi ki jaka balong pat ba kidi kita ki jaka ki ba kloi ba ban yo ya uni khnyang Jepang namar ba kamdon ka social distancing lani kamdon kita ka jingya jingai para brio ti kani kan bu jing ba ya kari kan bu jing ba ki mlak salang kan bu jing ba ya ka sarkar ru ban pej ban pej ban jungo ban pej ngor tibat ngai kani ru wat hasnong la di ngai kani ru hakeleng ki jaka ni ka sorgo jongi ni ka jala jongi ba bun ki brio ngim hoi ni su thu bun na pre ring ngai ni su thu henry na ka daw kita ki jingkul mar jingmut jongi ni khum kelat no ite gi bro khoi henry kani ki jingkar pa da kaliang jonga bat ngakwaru ba phi phin ye shim ye kani ka benta ban pej ngor ban le ye kani ba ngin don ye kata ka social distancing habangi ngimi hang thi jaka pa ba ngin don ye kata ka jinge jangai para brio habangi mi hati ki jaka pa ba te nang ta ka balai ye menta ba kata ka badan kam ha kata long bangi ka dan ka jing ye kanu jinge ki jong ki babun menta ba kata ka de ka bam te ka bam ka de ka wei ni kita ki ba ni kum kinong song snong hang ni khamdam hari India ni kende dik bangi sir men sim ba namar ba kum kat uni upat bhur belen ni badan hang ni ngisngo be kumangi ngin du ja ngisngo be kumangi ngin du e kabam kadi ban ngiu iru hoi kila patai ku bor piru ngai ngai piu i ba hakani ke jela jongi hakani ki benta jongi jela jongi hani hasor jongi ka mi kini ke jungkul mar ki na ki babun ba kiliang hakabede bat ba ki dukan ki basam ki marbam ani hakabede bat ki supply ki baduna supply hakabede bat ki pas bat kumta ki bagi babun mo ki bangangam la penjer kerteng ni nganget pp tip lu di kita pu lu di kita ki jing shisha hakila pathai kubor ki jing sham jing e jing ki babun ti bat kani jing sha ka kelalong penban ke isu ke bakra ba kat hadu kita ki social distancing kita ki lockdown ba ki we kala sham jing e ba ki brio kin bot renti bat bikin kumta bikin le apa deng jongki kan namar ba ngangit pium ki pat baru pi sham mi kata ka jinge ngamong tambah pej ye ki ndai wat mangiru ki bepej ni video na post kapor ngangit ni sham ki ta jinge ngangit wah ki shin ki dong snong jongi ni mat ki ta jing kerdu ka bam kadi ni mat ti jing kerdu ka leng khaw ba ki we tin ndai kuma o mane kani kadang long ke ki ba thamai ba mata dang tang rius ni lalap ni ki jinge ba ndai ngangit scam ba kum balong shikiwi pat kiri ngangit scam ba ngiru ngin nang ba ngin su thu kumnu bania kumnu bania bening kumnu ban thiet ban pet ba ka sarkaru kan shimi ki sinjam pat ki ba khamper ba ki bala ban long ka jing toy na mata ka ri jab ri ta imlang salang ba khanang ba upat bhur baro ba briu nong sok snong baro numdu e ka bam kadi bat khanang ba da ka ba penbiang ni ta ka bam kadi da ka ba penbiang ni ta gi dukan da penbiang ni ta gi jaka ban ai ki marba mardi kan penla ngi ru bengin le ta social distancing bat ka la ban pelong ngi ru ngi la ban song hala gi jong ki yeng sam kata ka balong kata ka lockdown bat da ka ba ai ka bam kadi ba penbiang ngi ru e ka bam kadi ka ba biang kan ai ngi ru kamet kan khoi bakhya khanang mangi la ban yeng ban yele ito khanyang jingpang lada uwan chini shari jongi ti buna preng jopi ngangit nyimat wat mangi ru nyimat kata jinge bagal la dalet ban thit ye ban pet ki jing don kam ki bangi don kam hi ngi sem nyimyo teng ulan bajirong teng la hab ban shu ya kini ban ya tur pa ba mstu staw shu bating yo do te kini ki jinge ki bangi ngisam ka haka imla salang ki jongi ki ba ngimla ban kernga ay kata henry pat ya kani pat nga kerpat shapi hi baro khaj kum ki imlang salang kum kari ka jaj benriu ba bangin yale kat bala ya kata ka social distancing ya kata ka jing ya ka jingai iwe pat ya bengin syong hala ki jong ki ying kisem ba ka jing kerpat ru kalong nakaliang ka sarkar ba kanle ya ka benta ka badan kam khanam ban poi kita ki bam bagi marba mardi bagi ki jingnon kam ki ba kongsan shiki ying kisem shi snong ki thau jongi bat jong ki pat ba ki badan
la halong hakini ki kapsar la ni ki jaka ki baper jong kan ki jala ka jongi ti andre basutan pa kalong ba hapdeng jokini ki ba kalong ba basutan kalong ki babon ba pat ki bri blami shakmat la kalong ki bri shimat ni la kalong ki seng mahalang ni kalong ki la kalong ki balang bat kiwi belami shakmat banai ke jingirap banai ka ketika diang khnang ban la ban ai ke jingirap kita ki badan kam la kalong hakabam kadi ni la kalong ki jingnon kam ki babon nganget ba bagi dang bon ba ki beriu hang ni ha jela jongi hoi ni ki bajum lien man pe ni ki video ni tip ni yo ki jing tip ki babania ande ki don hapdeng jongi ki bam tip ya ka ki baja ya ka dang kadu nomor ba kilik balam step ki 1 minute ki yo ya ka bam minute ba kaya kum ta ka jing im jongki hanrei balong ki ni khubor phang ni ka khlam ka khubor phang ki ni ki bro khoi ki dang bon ki bam pat sung thu ti na banta jongki kalong ki basungsi nomor ba ki du ya kamai ka ji ki du ya ka bam kadi kham da tip ki ru tin ring nganget ba kasar karu kapit bania kapit ngo de kita ki boro bar kan le ka badan kam hini singi ki banwan bar kan shimru ki sin jam ki bathamai bat ki bapher khanang ba ki brio ki bukum kita bat ki brio ki badan sak keleng kani ke jaka jo kani ke jela kin yo ya ka bam kadi ki babiang kin yo ki jingdon kam ki ba hado ki badan kam kirki ya ka yeng kesam ko jonki nalor kini ki boro ngadan ru ya ka khubor basmutanat kabang layo ni iwe iba jumlin man pe ini video na kapor bakata kalong ba kadon wi kalong ying ki para khasi jong yang ti pa London ka ying jong iba pita ba kilaple la ka jong ying gasem ban ai ka jakari tengen da benta jong ki katu kan ingot ki bahayeng gasem ba ki parlok ki jong i ba nakani ka jala ki badan khati ka jaka kilai ya ka bam kadi ba ka thia ka dem kapor bakum kani ba pita la pipet ni ka video ngi kum ka jat benri ngi kum ka jela ngi smo buram mi ke ba phi philale ba phi phila sumar sukher ki ba ba than jingi badan ha tu ka jaka nget bakani ki jingle bha ka jong phi bakani ki jingle isne ki jong phi kanlong ka jingai min si mi ngi kum ka jat benri kanlong ka jingai min si mi ngi ki badan ha kani ki jela bingi ngi ya tre bingi ya ai kti ka man kti ka diang iwe pan bat ka ba la nangi hi ya ka hakani khlemat da banta jo hi kalong bingi ngin duai ba phi pindan hakamat ba koj bakhya ba di kita baro ba phi philalum lalang ba pindan hakamat ba koj bakhya ba pin yo e ka bam kadi ba biang ba ublei un sumar sukhe ripi hapdeng jung kini jingja ki bakat kini ki baja wat hakatu ko jakaru kumjo baru shaki pat ba nong snong jong ni ki jala jong ni ki jat priu jing hi baro ko wei ai bingin naman that hakaban ai ketika diang bingin yarap iwe panginum do jung kerman bangila namar ngitip bangila ban yeng yele khane ngila ban yeng yele inu khnang jingpang badi kini kilai tili ki banga la ka do mane bangi ngila ban le la ka jong ke benta kumno bingila pintelun ni kilai tili renti hakim lang salang ke jongi ngile la ka jong ke benta la ka longkum keseng balang kum ki balang lani kanu ru la ngilong ki brio shimet ru nanga hi shimet ka bangala ban le ka de kani ke video ngamtip aduk anu kalaban kata ya ki babun re nanga ngasngo ngamdan bun ki banga kalaban le tang da kani ban ngangit scam ba kani kalaban ai gajingker khu ya ki babun ngangit bun apreng jong phiru phidan ni ka phone la ban ni tang na ka phone call yanu phila ban ni tang ka phone call shanu tele kata kat de ka balla hi ba phila ba phi don hakti jo phi ba phila ban le kata da ban ta jong kari dam ta jo kajat ban riu kelum lang kum ni ngila ban yeng yele inu khang jingpang ngila ban wan ra apat ya ka sngi ka basai ngila ban wan ra apat de ka jilong bet jilong renti aki em lang salang ngila ban wan ra apat ik jing shong suk shong san te na kalyang ka jonga hi ya menta ga dan takkan ni ban ong shapi jing shari kala bun ma te ha du bingin sempat aku video kateng jonga season de Ferdinand Rani kublai